nga pdiang sngewbha Iaphi baro ki bayas nok tilang banya syakri lang bangi hakani ke janmien lingba ke YouTube channel jong ke Balang ya kani ke Jingiaseng hakani ke janmien lapanya da ke hospital committee jong ke Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Nongthymmai tu pen crowd ya utrai lem bat nga bat tungin ya kentil lang ya ke kerteng jong tungin pendam lang ha ke jing duai ko kpa jengi ubah peneng utrai jong ki met bat ki mensim ki jengi ni wan akhmat jong me ko pa hakani kapor ban aingu emi ba me plie yangi kani kalan bangin yo atrai ban rakhe ya katayo jong ki Kynthei arjar arpuwei ni wan akhmat jong me ko trai ban aingu emi namar wat pedeng jong ke jinglong ke jingman jong ke perthei hakini gisngi ni yo ya kani kalan ban ya syakri lang bat me lembat ki para banget ki jongi bat ki para Kynthei ki jongi atrai ki bana ka balang bat na ki weipat ki balang ru ki bala bania snok tilang bat ngiling ba jong kani ka online service ko try ba ien ni aingu bat ni ai ka buram yemi atrai ubalong Blei badai ban yo ya ka buram baro atrai ba ien to isnei bandan rengkat bat ngi na do basdang hadu bawai kani ka jing syakri ka jongi na bangi pan kini baro ka kerteng ka jong try ba unong penim jongi u Jesus Christ amen mentangan kon ya i Mrs. Abigail Kyrkhu but i Miss Emika Delis Yauim ban ya lam yangi bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba saus pa san i organist ide i Miss Sapi nang yar pengrup ka jing ruai ka ba saus pa san ngadon ulong lok ba kensai unong yarab hakashipa unri yanga hadu bawai unong yarab hakashipa hadian kani ka jing ruai ngan khot ya i Mrs. Markanti Kharbithai i belong i secretary jong ka hospital committee ban yalam hakaba pulis dang bat duai
jua bangen duai ni puli ka tu kat ni na ka tin ke jong Blei Jacob kelenong ke basan ke khot ke basipau ter bat nang ta ka sti ke beningkong Petros kelenong ke beningkong ke khot ke bapra ter tu sim ko para banget jonga ya kita kinong itu lupa ki balakren ha ka kerteng utrai kat kom ka jingsha stom bat ka jingsha aslam hakmi nginyau suk ya kita ki bayaisha philayos ngo sha phang ka jingyaisha ujo bat philayi kata ka jingpen kut utrai ba utrai ulong ubadap ta ka jingis nei bat ubale is nei ton don uno ru ubasha stom hapdeng jongpi tu unduai don uno ru ubas ngokmen tu unruai yaro don uno ru ubapang hapdeng jongpi tu unda khot yakitmen basan jong ka balang bat tu kin duai na ka benta jong u haba la pensle ya u dak om pniang ha ka keteng utrai te kata ka jing duai kala long ka jinget kan penkhia yau ta ubapang bat utrai un pniang ya u bat lada u la lepop ya kita on map no ya tu ya plano para lok hi ya la ki jing palat bat tu ya duai na ka benta para lok hi bo ondo penkhia Iaphi ke jing pa kerpat minot u bahok kala sibun ya uba haba om yo iru pi it ha uba la phim yo I menta hen rei phingen phias ngo kemen da ka jing kemen ka bom la ong bat ka badap da ka burom da ka pdiang ya ka jingkot ka jinge jongphi ka jingpen emken ya kimen siem jongphi namar kata tu da pen ko ngo yele de hau Blei hinrei tu yele persha ya usaitan te un phet yap no na phi tu pen red yele de hakmat utrai te un pen kraw ya phi tong le Blei ka jing doi try Jesu bi de junga sa sisen pat ko pa ni wan hakmat ka khet ka jing is nei ki chong me ban dam ban duai ban ai ngo ya me ban ai ka buram bat ka jingo ya me bat tam sa me hi bolong Blei ba kraw tam badap da ka jing it badap da ka jing is nei badap da ka jing ai bat uba ni shania bat ni kermen ru tang ha ongi try Jesu bi jingai mi yo I ko pa bi ha ka ni ka sni try but hakini kita yo hi baro sita yo ko pa bi ka Jingiaseng Kynthei jongi atrai kan pelong ya kani ka women's week ka jongi ha ka program ka jong ki balang jongi but kum joru ha ki wei ru ki balang try Jesu bi nga khot kat pa de me try ba men pen don kat lembat ni bat bangin la ban pendan buram ya ka kerteng ka jong me ling ba kani ka tayo jong ki Kynthei but to I Paki ki program baro ki bangingin pendam kan long kat kom kamon ke jongmi bat kan long kham tam banyaro pat pendon burom ya ka kerteng ka bakhut ke jongmi try Jesu bi ni wan bat ni duai ru hamia try Jesu bi shi kan tien ko pa bi na ka benta kane ka tayo ko pa bi ba wat lada ngim yo kalat banya lumlang banya long ki Jingiaseng kom bangi julong man la ki por ko pa bi ha ki lai banai mentangi la do no ya ka ne ka Jingiaseng ka bangin ju ya rakhe man la ka sonde rei try Jesu bi lingba ka ne ka khlam ka balapen thot bat pen wit yangi ko pa bi bat ngim la shu ban yo kalat ban ye pendon burom ye ka keteng ke jong me man la ki sonde hin rei try ni ai ngo pat ye me namar bawat laki yang mani jongi ki khang bat kim sha yangi bangin ye lom lang hin rei try mela plie pat kalat yangi lingba kani ke YouTube channel bat lingba kini ke social media ko pa bi bangin la ban pendon rom ye ka keteng ka bakhot ke jong me lingba kini ki media try Jesu bi ni dwai ro hameshi kin tien ko pa bi na ka benta kito ki bapang ki besitom kham tam kito ki belangat ha kani ki jingpang khlam COVID-19 ko pa bi bat ki bon ki bala do no lagi jong ki ba ki ba thon ko pa bi try Jesu kan ra to let mami but aya ki jingkerman
bakin shane askem hami batkin nget ya ka kular Blei ki jong mi bakin yo ya ka ching pen kia ko pa bit don ran kat lem tang bat ki tu ki be yo ek ngi ne ki ching pang ko pa bit henry ki wei ru atrai jesu bit ki para banget ki jongi ki be don ya ki wei pat ki jing pang ko pa bit ba mi men don ran kat bat ki men ai ki ka ching tingan ka ching kermen ka ching shania bat ka ching askem hami belong unong pen em bat unong pen kia uba crowd dam try jesu bi it ni dwai ro hame try jesu bi it na ka benta ki long yeng ki long sem jungi ki bedok ki besuk ko pa bi it ki bam yo ya ka bam ka di ka babyang ko pa bi it ki bam yo sho ban let bela ki bam yo sho ban let trei ban let kta ko pa bi it tu pendap penbiang mami ya ki jingdon kam ki jong ki baro men da Kyrkhu ya ki kam ki kti ki jong ki try jesu bi it ni kat pat emi ba men isn e ki bat men le isn e ki ko pa bi it ni dwai ru try jesu bi it na ka benta kilong yeng kilong sem ki jongi ko pa bi it ki bala pat ki bala pra ko pa bi it ba men don rengkat ba men tai thmai pat ki yeng ki sem ki jong ki bat men Kyrkhu ru ya ki try bikin wan phai semi lingba ki jing yate yaslok ki jongi lingba ka ni social media ki women's week ki jongi ko pa bi pa ki yeng ki sem ki bas ngap bat ki bapet kin yo ya ki ching kala ka bongmot bat ki ching pen thmai bor holiday trying ni dwai ro hame try jesu bi na ka benta ki missionary jongi ki bedon hakleng saklak jongi ni ka perthai ba me min isn e ki man the aki do men siam ba khoi u jong mi men pen kan tang ki atrai ha ba ki lab ik ka tien ka jong mi kin la ban khreng ye shibon ki wei pat ki men siam shaka krung ka blamong ka jong mi try jesu be et ni dwai ru ha mi atrai jesu be et na ka benta Nongkren iban kren ha ni ka por ko pa be et ba men pen tap ya I do men siam ba khoi u jong mi ba ki ki ba mi no na ka shin to jong I kan long ka pen kre bat pen janai dama mi oi ke jing pen kre ka long ka jong brieu hin re ke jing pen janai ka long ka jong me try jesu bi en ni dwai ru try jesu bi en na ka benta ka balang ka jong hi hang ni hanong thmai men kat ba kinong shat rai jong ka balang men pen dap bat men pen kop yaki da ka por men siam ba khoi try khnang ba ki la ban pen telon ya ka shalin tem ban ya lap ya ka gospel ka jong me ban pen sa phriang ya ka khubor ka jong me ha ka ni ka balang ka jongi atrai jesu bi don rengkat lem ka jeseng Kynthei jongi komjo anong thmai pat komjo ru ya ka jeseng Kynthei jong ka KGP assembly hi barok away ki barak hi ya ka ni ka women's week ko pa bi men don rengkat bat ki men ai bod ya ki ko pa bi bakilla ban pentelon ya ka shalen tem ka jing ya lap ya ka gospel ka jong me ko pa bi kham tam kom ki Kynthei ni don kata ka jingkit clear na ka benta ki yeng ki sem ki jongi pat na ka benta ki marjan ki marpa ki jongi ban kum juru na benta ka snong ka thau try jesu bi et pindon bu ramela ka jong ka kerteng ko pa bi ling ba ga ni ka khubor ka bangin se yo menta ngau ko pa bi jing khot ket pat baret jonga dap map ru atrai ki lat baro ba mi sham ka jing em ga jongi ki bangi pentot bat ngi pen so si yami man la kasni na bai ki ne baro ngapa nak teng tribe long nong pen em be e jongi Jesus Christ amen Blei un Kyrkhu ya ka jingruai bangi layar wai lang un Kyrkhu ya ka bapulie bat shashkor ya ktien ka jong u bat ngam artatien ba Blei usngap bat ushashkor ya ka jingduai bat iki jing khot ka pat ki jongi kasam ka bakhandai phun rieu ka khot ka baning kong ka ong tur wai ya utrai ka jingruai bathammai ngin yo sngo manta ya ka jingruai ya ka theme song jong ka tayo ki Kynthei jong snam arhajar arphwei bala penbit penbiang da I Mrs. Emily Lingdo bat banishim benta da I Dr. Belen Shamarbo I Dr. Banida Kharkongor I Mrs. Risa Masbel Kharkongor bat I Miss Mati Bashisha Kharbithai hadian kanya ka theme song ngin yo sngo saya ka jingruai ka bakrpang banwai da I Mrs. Deirisha Kharbithai bat ki paralok ki jong I
tat in hajing bun ki pa dia pom em om don unang ya net ma ban like in da ka bon la chong kan toy ayu kasma ban pat ya jing em kam la hin rain it tang uwe u babat ya ka perthe ka kerteng go non ka kut ma stem ha ka kerteng jong siung baro ken ko siung baro ken de long balak ka kerteng go ching su jisu ulong ka jing kan in ya ka perthe bla ya ka perthe bla re ha ka kerteng jong u ni don ka jing kermen ha ka kum no ka Nongkren ya la ka ying in day hang nong in shania la jing in u kham kraw ya ki wei ki blei ki at ka per thei kim la ban ya da na ki er yong ba hin rain it day down u blei u bla chok ya ka per thei ka kerteng go non ka kut ma stem ha ka kerteng jong siung baro ken ko siung baro ken de long balak ka kerteng go ching su jisu ulong ka jing kan in ya ka perthe bla ra ka perthe bla ra ha ka kerteng jong u ni don ka jing kermen uta uba shong ha ka cha ka bari jong uba ha kli tam unyo yai ne ha poka jingka jong uba don bo baro jong uba don bo baro ka kerteng go non ka kut ma stem ha ka kerteng jong siung baro ken ko siung baro ken de long balak ka kerteng go ching su jisu ulong ka jing kan in ya ka perthe bla ra ka perthe bla ra ha ka kerteng jong u ni don ka jing kermen ha ka kerteng jong u ni don ka jing kermen ka jing kermen
sha Kyrkhu baro sao dong ngam I jing shai kasni hin ring a don jing et but jing kermen men yai but kem yanga nga kam Kynthei ya ki tin ba mi kren mi long good bus kem kan yai roi hap deng ki jing tin ju namar mi don bat nga ai ti lut ha mi ngam tip ya ka jing ya den ti jong nga hap deng jing ar ta tin dry me long good bus kem ga good bus kem hap deng jong ka jing dong bang la yo I tin ban mi long jing shai ban ngan yai tur sha prang what deng er yom natit men da yanga ya jing im mi bat jing ya mi xiao ha du jing ring men si ngan yai ruai hap deng ki jing tin ju namar mi don bat nga ai ti lut ha mi ngam tip ya ka jing ya den ti jong nga hap deng jing ar ta tin dry me long good bus kem dry me long good bus kem nga don jing et ba ki jing kular jong mi ki ai ne shir tangan im bat kermen ha jing it ka jong mi nga don jing et ba ki jing kular jong mi ki ai ne yai im ha jing I jong mi oh ngan yai roi hap deng ki jing tin ju namar mi don bat nga ai ti lut ha mi ngam tip ya ka jing ya den ti jong nga hap deng jing ar ta tin dry me long good bus kem dry me long oh dry me long good bus kem oh ka good bus kem ai ngo yo Blei na ka benta kini ki jing ruai baro arteli ki bapen kan mau yangi baha ka kerteng ka jong ujisu ngidon ka jing kermen bat namar kata wat hapdeng jong ki jing sha Kyrkhu hapdeng jong ki jing dum bat ki jing tenju ngin yai ruai namar ka kerteng utrai ka long ka kut beskem jongi to Blei un Kyrkhu bat un pendan kam ye ki sap ki phong jong phi baro na ka benta ka buram ka jong Blei bat na ka benta ka kerteng ka jong ngan ai menta ye ka jing pen bena ka bayadei bat ka wei pat ka Jingiaseng bat kata ka long ka Jingiaseng ka ban long ha ka khat nyau tarik ubnai Julai arpo wei kata ka mud ha ka sni sa jan iban yalam ye ka Jingiaseng ilong I Mrs. P Kharbani I organist I Miss Iba Meda Kharkongor kinong yalam jing ruai I Mrs. Chalensis Iem bat I Mrs. Emily Lingdo ban pulis dang bat duai I Mrs. I Kharumnui bat ya ka theme song na I Mrs. Emily Lingdo Dr. Valencia Merbo Dr. Banida Kharkongor Mrs. Risa Masbelling Kharkongor but I Miss Mati Bashisha Kharbitai but hakatukas ngin yo ya ka special number na I Mrs. Sharon Sotun but I Nongkren in long I Miss Arilin Gatpo
Kapang pedang jong katayong ki Kynthei ar hajar ar phau kalong ka kerteng utrai kalong ka kut baskem bala pensyong nongrim na ka kitab proverb kalenong ka bakhat pra bat ka khot ka basipong bat kapang benrap ha kani ka por kalong utrai ulong ka jakari bat ka kut jonga bala pensyong nongrim na ka sam ka bakhandai phuwei ka khot ka baar Nongkren ya kani ka phang benrap ha kani ka sngi ilong I Mrs. Lucky Warbah Mrs. Lucky Warbah ide khot jong kani ka balang ka jongi hi hang ni Nongthymmai ila shakri arpu prasnem ha ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital hajayaw kum I tutor I deputy nursing superintendent nursing superintendent bat menta kum I principal jong ka school of nursing na pdiang subha Iaphi kong sha kani ka Jingiaseng bat ngam atatien ba Blei un penan kam Iaphi ha kani ka por tongin pen kre ye ki do nuot ki jongi ban sha skor ya ka Jingiaselok na ka ktin ba khoj Blei nga aingo yu Blei try kan ran uba penla yanga ban sim benta hakani ka program Women's Week ban yero ban pendan burom ya ka kerteng utrai lengba ka online video channel nga ai ku Blei kerpang ya ka Jingiaseng Kynthei Nongthymmai Presbyterian Church Hospital Committee ka Blei bit ban ai yanga ban sim ya kani ka benta ha ka ban sam ya ka kubor halor ka theme bat ka sub theme jong ka Women's Week kabalong ka kerteng utrai kalong ka kut bas kem pala pensyong nongrim na ka kitab proverb kalendong ka bakhat pra ka khot ka basipo bat ka sub theme utrai ulong ka jakari bat ka kut jonga ya ka bala pensyong nongrim na ka sam ka bakhandai phuwei ka khot ka baar nga ai ku Blei ru ya baro ki bapet bat ki bi osngo ya ka nek program bat nga ngets kem bo Blei unang Nongthymmai bor yanga unang Nongthymmai bor lang yang i baro banginang la banang roy banang san ha ka jinglong mensim ge jongi tani re lang shu Blei ha ka jing duai ko kpa jongi ubah beneng ni wan kan ra jisu be it apoki slajat ki bokhoj e ki jong me ni wan kan rat ban ai ngo ye me na ka banta ki jing i ki jing snei ki jing Kyrkhu ge jong me baro ni ai ngo ye me kan ra jisu be it pakum ki khon kan thei ki jong me kum ki ba it ki banget ha ka kerteng ka bokhoj ki jong me ni yo ai kan ka lat kan rat be it ban ya khot karpat e ka kerteng ka bokhoj ki jong me bengin shakri pendan buram ka kerteng ka bokhoj ki jong me lengba kan ni ka program ka online video channel kan rat jisu be it ni duai kan rat be it paman sngewbha ban ya lam yingi mi I kan rat jisu be it nga ka shakri ka jong me kanong pop ka bajat ka barem ka batingit ka bapop ngayan kan rat be it kan ni ka jaka ka bakantang ka jong me kan rat be it jisu kan rat nga duai tap inga da ka snam ka jong me mga duai kan rat jisu be it man ya lam yinga beki ai baro ki bangan kren ka ni ka por kan rat be it kilong lengba ka jing prasad man sim bokhoj u jong me yang na shadien na shkamat na shadyang shkamon jaga shakri ki jong me kan rat jisu be it but ai ba ka ai baro ka man kren ka ni ka por kan rat be it kalong ka jing kren yanga kalong ka jing kren ying ilang baro kan rat be it ki bi osngo ka ni ka kubor but kan rat be it bengin yo long ki bla dap dum man sim bokhoj u jong me sngo bat pdiang ying kan rat be it teng jome jisu ni pan amen ka Women's Week ka Women's Sunday kapan kan mau ya kabenta bakam kerpang bangi kum ki Kynthei ni don ha ka balang bat ka kamram ka bangi la ban le ha ka jingyakit ya ka lengkor jong ka jing shakri yo Jesus Christ nishem ha ka testament ka batmai bon sien ka ba kdo shai ye ki bon ki ki ba mangi kum ki Kynthei nado ki samla hado yengi ki belasan bangila ban ya don benta ha ka ban pen kraw ya ka kerteng ka jong utrai jongi u Jesus Christ bat ban pen sapriang
ya ku khubor ka babha jong u kumbangila ban shem ha ka gospel Matthias kelnong ba arhunyo go khot ka basan tusan ka ba yathu ingi baladan hang tu shibon ki Kynthei ki ba jingo na jingai ki balawan buat yo Jisu na Galilea bat kumjo ru nisham ha ka gospel Lukas kelnong ka ba phra ka khot ka baning kong hadu ka balai ka ba yathu ingi ya ka jingdan banta kum ki Kynthei ki ba jusun ran yo Jisu na kapor shakapor haswa bangan poi shikathim namar ya ka ne ka program lapan bed da ka hospital committee jong ka Jingiaseng Kynthei ngakwa ban grand khandiat khansot shapang ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ha ka bangatrei kum ka way na kishakri ha ka ne ka ministry jong ka jingpin khia Nashim shwai ka ni ka kabu ban pen pau ya ka jing sngongo na ka bantak na ka liang jo ka hospital ka jing sngongo ya ki Jingiaseng Kynthei na do ki balang ki repair ki district ki presbytery ki synod bat hado ka assembly namar ki jing no snyang jong phi bat ki jing krishan jong phi ya ka hospital ha ki rukom ki repair bat kumjo ya ki rural health centers ki badan ha mau plang halat mau siang ha thang sning bat hamariaw lingkot chapang ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ka long ka way na ki hospital ka bala rim tam ha ka ni ka than North East India ka jongi ya ka ni ka hospital la seng da ki missionary na Wales ha po ka jingalam u Dr. H. Gordon Roberts bat ki way bat ka ni ka hospital kan rakhi ya ka jingdap shispa snem jongka ha ka ni ka snem banwan ha ka arpu santarik ubnai march arhajar arpu ar na ka banta ka ni ka jingdap shispa snem ga jongka ka hospital governing board kalapan kre da ka bakala thung ya ki subcommittee ki prepare kum ka hospital centenary celebration committee souvenir subcommittee finance subcommittee building subcommittee but ki wei ki ban pet ya ki jingyat bet ki jingyat ranti jong ka ni ki jing thmu ban rakhe pandan buram ya ka tei ka sngi ka ban sa jingkan mau pateng la pateng ho nim tip hado ka no nin la ban pendep ya ka ni ki jing thmu namar ka jing long jong ka ni ka persai menta hapdeng ka ni ka pandemic Henry nganget skem ba da ka jing ya trei lang nin la ban pendep ya ka ni ka jing thmu da ka jing lam ba ka jing penyat ka bastat jong trai jongi u Jesu Christ ka hospital hapo ka jing pe jong ka khasi Jingiaseng Presbyterian Assembly ka don ya ka hospital governing board but ya ka administrative committee ki ba penyat ya ki kam ki jam ba man la ka sngi hapo ka hospital hapdeng ki project ki babun hapo jong usnem arajar arpo hado unius nem momenta arajar arhuwei ki bakham kong san ki project ki balala ban pendep ki long ka jingkan tiu sashimala ya ka nursing school da ka jing thmu ban penkin tiu kerdan ya ka shaka college of nursing kata ban sedang ya ka BSc nursing course nang ta kaladon ka jing maramot bat jing penbet penbiang ya ka COVID isolation ward ka ba baros kata ka dei ka armala ward nang ta ka jingpli ya ka human milk bank ka balong ka baningkong hakani ka jilla ni ka state ka jongi ka jingpan baha ya ka children's ward ka maternity ward pat ki wei ki jing airong airop pa ka jingpan baha ya ki wards ki department ki ba repair ki dangdon bun ki project ba ka management ka pankre bat ka dangdon ka jing thmu ban pandep bat ka ba kongsan na kini ka long ka centenary building na try barok ngi tipru ba ka hospital ka don ru ya ka nursing school ka jaka ba ai jing hikai ya ki ba pule ka general nursing and midwifery ka course jong ka balong licenem ban amar ka ni jing wan jong ka khlam kum ni ngi la haban pha na shwai ki khna shiyeng nrei ka online class ka yat bet wat la hateng ki don ki jing thut ang niang tai but ngidang up khmi lenti ban yo asdang ya ka BSc nursing course
Ya ka bangidang up ya ka affiliation permission naka Northeastern Hill University. Kendiat pat syapang kajing pen krea ya ka ni kajing pangklam COVID-19. Ngakwa ban pen sngo syapi katu kat ni kajing dan benta ke hospital. Ha ka biadai ba kajing pang COVID. Nado benai March, April jong unius nem belalin no snem arhajar arpo. Habaka ni kajing pang kelas dang ban sapriang syakani kajela jongi. Kum ka hospital. Nilahap ban pen krea ya baro kajing dan kam. Kum ki jakatia, pat ki kamera ki prepare ke hospital, ki tiar kitar, ki dawai ki dashin, badrung ilahaban pen kre ki nongtrei kum ki doctors, ki nurse, ki paramedical staff, bat ki support staff jangka hospital. Kum ka hospital nilahaban ai ki jing pen kre ki jing sumar om tang na kabanta ki COVID patients, badru na kabanta ki non-COVID patients rukum jo. Tikum ta nilahaban ai ki training ki prepare ki staff jang ki hospital, ha ki kerdan ki prepare. Nilahaban pen kre ye ki PPE, ki jakasa ye ki nongtrei, ka let kawan. Bat kum ta ter namar ke jing don jong ka lockdown. Nilamat ho chibun ki jing khamtam ha ki por haba kani ka jing pang kadang sedang wan ban sapriang syakani ka jilla ka jongi. Ha kaba buon kinong shnong hasor bat hakap sor rokum jo kilas dang ban pet ikinong trei jongi kum kinong kit ya ke jingpang kadon kata ka stigmatization nrei ni ai ngo yu Blei kat ba nang yat ki por ke jing sngo thu kala nang wan ha ki bobon kinong shnong bat kam da don than shu kata ka stigmatization ya ki staff jongka hospital tikum ta kat ba nang yat ki por kat ba ke jingpang kala nang sapriang nilala ru ban ngila don kam ban kampen klan shu ye kurkom ajing sumar jongi kinong pang da ka bang ye halahap ban penbon shu ki jing thia na ka banta ki COVID patients ngila hap ban shift no ye ki ward kum ka maternity ward ka ICU ye kinong pang shki wei pat ki ward pat ye kini ki ward ngila hap ban pen kre na ka banta ki COVID patients ho ngila don ru bon ki jing da haba don ki kep baki nong trei jong ka hospital kile bit yakani ka jingpang pat sngosi ru ban ong bangila du no ru ye iwei na ki nong trei ba shit hem bela klat no ha hospital ha ka nyauterek bunai jun mentau snem arhajar arfuwei don ki por bangila kindu jing ha ka liang ka oxygen supply but ki don ki kep ki ba chimiet ngila hab ban litwat keleng ban yo ban pendap ye ki oxygen yo don ke jingduna ka ba kensan hak ba unong pang don kam nrei kam hadien sngotenat ban ong ba kila don bun ki ba la yino asnyang ban pen yo ye ki oxygen cylinder ban ngapen pau ye ki jing sngongu ye baro ki ba ngamla ban yo kerteng ka nikapor ki ba la yino asnyang bat ki balawan ban ai ke jing kershan yingi lengba kini ke jing pen poi jong ki ya kini ki oxygen cylinder ha be dei ba ke jing shakri lengba ki rural health centers ha laj mo siang ha mau plang bat thang sning ki yat ben wat la ni la ha ban shim ka tu ka ni ki kendon ban ya da na ke jing sapriang bat ke jing ya bit na ka ni ke jing pang COVID kum ki nongtrei jong ka mission hospital ni don ke jingkit kli ban pendap ki kamram ki bau Blei ula Kyrkhu ha ki terpeng ki batlot ki jongi u Blei bangi mani shim la ino yingi hado kini kisngi bat ngidang la ban trei ya la ka kamram khnang bangi nang la ban shakri yu wat hapdeng ki bobon ki jing ki bengi mat khamtam kum kini ki por ki bamanta khndiat ngan shi thu ru ba ka be dei bat ka vaccination prapu 8% na kinong trei ki jongi kila dep yo ka first dose 9% kila yo ka second dose bat ki basa khat percent kidei ki bampat yo ka vaccination namar ki daw ki ba repair don ki bang don ka kha ka pun don ki ba dang dep yo ka ni ka jingpang takmut ki post COVID bat kum kita ki wei ki daw rei
ngidang kadang ya kani ke proses baro ki Nongkren kin yo ka vaccination ngamla ru klam da pen pau ya ka jing sngongu ya ka balang kemi na reveals ki bala no ki jing yarap na ka banta ban penbet penbiang ya ki jing don kam bahak mat ka be day ba ka college of nursing ki rural health centers but ki wei ki jing don kam ka hospital ha ka be day ba ki jing ai jing yada but jing sumar na ka jing pang covid kum ka hospital nila yo ru ki jing yarap bubu na iwe ilong kemi na UK lengba ka kietiu trust ibala juno asinyang na kapor ya ka hospital hado kini kisngi ki bamenta ki balang hapo ka khasi Jingiaseng Presbyterian Assembly lengba ki district ki presbytery ki synod but ki wei ki bala penpoy ya ki jingyarap shaka hospital kuntop ya ki seng Kynthei ki seng samla ki riu shimet buat ki bana bar kum na Australia na UK na Malaysia bat ki wei ki jaka hot ki don ru ki para banget jongi hapo ka KHP assembly ki bom shimkwa ban pen pau kerteng nrei ki bala no kelot na kapor na ka banta ki jingdon kam jong ka hospital ngapen pau ki jing sngongu na ka banta baro kini ki bala kershan ya ka hospital na ka wei ka ka wei pat bat ngakarpat ba pinang yai ken mau yangi baro hagi jing duai ki jong pi mentapat ngan poino asika theme bat ka sub theme jong ka nika women's week bat habang apai shika theme jong ka women's week kat nu ka long ka ba sngo shngan bat sngo yo men sim bangi don utrai ubalong ka kut pas kem jongi ka kerteng utrai ka long ka kut pas kem ka theme jong ka women's week ka ong ka kerteng utrai ka long ka kut pas kem habang ya pet ya ka kerteng utrai jongi u Jisu kamut ayu ka ktien Jisu ka wan na ka ktien Hebrew Yeshua ka bamut unong penim jongi ulong unong yada ulong ka kut bas kem bat ka bakadaw shai ba ulong uba kraw tam halor ki weipat ki kerteng baro ha ka ni ka persay habang apule ya ka ni ka dekot ka baong ka kerteng utrai ka long ka kut ka bas kem ngakom penle jingmut ni ngakom fokus ha ka kut ka bas kem ka balong ka jingtei ka bala ban ai jinya da yingi na ka jingma nrei ha ka jing shisha ka bangi kamdai ban penle jingmut ni ka bakak ni kamdai ban fokus ka long ha ka kerteng ka jong utrai kini ki kentien kerteng jong utrai buon sien ka don ka jingyasno ni ka jingyadai ka bajan bat ka jingyada ka jingyarap ni ka jakari yingi kitab sam shispa arpusau ka dekot ka bapra ka ong ka jingyarap jongi ka long ha ka kerteng utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka kendo bat ka ka jingyarap bo utrai utrwa yingi ka sam ka ba khat pra ka dekot ka ba ar ka ong utrai ulong umau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelat jonga Blei jonga umau siang bas kem jonga ha u ken ngan shania kasti jonga bat ka rem ke jingpen im jonga ka kut bajrong jonga bun sien min shem ba ka jing artatien ki jing sngo tlat ki jing sngo do jing kermen ki juwan hangi kum ki briu hangi kum ki long kmi hangi kum ki Kynthei namar ka jing bom long skem ka jing nget ki jongi ka jing long bom skem ka jing shania ka jongi how try jongi Jesus Christ kham tam habawan ki jing tenju kum hagini ki por ki bamenta ka pandemic ka balong shisha ka jing tenju ka ba kraw yingi ki briu habakum kini ki por bat ka ni ka juk bun sien ni pai shiki mobile phone jongi ban Google ban YouTube khna mengila ban yo ki jing jubab halor ki jing tieng ki jing seir jongi ki jing artatien ki jongi kumboong manora baka bakham malani ka ban kham long words ban ye kani ka covid kadai ka jing shap tieng lani ka jing seir
Kawan ke jing syap tiang, ke jing sengu seir, kum hagi ni ki por ke bamenta, ke fia. Solomon, hagi jing hikai jong haka ni ke jok ke lenong, ke bapra, langi pet ke dekat ke babut, ya ke ni ke tim, ke dekat ke bakat wa yu ong. Kaspa jong oberiu spa, kalong ke shnong baklan jong bat kum ke kenrok bajrong, ha ke jing tarai jong Kaspa kalak bantiet, ya ke jing sumar na kabanta ke jing pang ke jing shitom ha kamet ke jongi henrei kan la ban pelat yingi na ke jing sngo shep tieng ni ke jing sngo ir ki basno angi kabamut bakaspa kamla ban ai ke jing yada kabapura lani ke bashisha yingi nchu ai nuk sa iwe I jing thu la kanal kot chapang uwe u khna obaganteng u Andrew ujulet che ke jing seng bat la ka keme ke jong man la ka sngi sande udan sangut ki para jelet lang che Jingiaseng bara ba kilet che ka Jingiaseng kadan sa ka way pat ka family ka ba ujudan uway ukhna ru hangta ubakarteng ubobi dia uni ukhna uju pendam ya ubobi na ka por uju ong yu nga isi yeme nga ijli yeme bar ka bentli ju bara ba ule kamta uju mare ka way ka kali ka bayang hasanda jong ka yeng mane ban yo ban ben ban pendom yu ta uparlok jong ubobi usngo bar ka jingdon jong hapok kata ka kali hasanda jong ka yeng mane kalong ka jingyada jong hendrai kata ka jingyada kamdai ka jingyada ka bashisha kalong tang ka jing perkhat ka jong kumukhna lada kadon ka slap bat ka eryong ka bajur bat ni don ka shatri ha ka kti ka jongi kata kal eryong kata ka slap kala ban penwet bat kala ban rano kata ka shatri ke jongi ke bangi bat ala ka kti henrei lada ka don ka kut sha ka bangi la ban let ri ni la ban lat na kata ka slap na kata ka air ka kerteng utrai ka long ka kut bas kem bat ka jaka ri bas kem bat namdan ka e ru ka ban la ban pen khlem la ne ka ban jinrat no yingi na ka jingda ka jingker ka jong utrai haba ni mare shu bat khot kerpat ya ka kerteng ke jong ka sab thim ya ka bala pensyong nong rim na ka sam ka khandai phuwe ka khot ka baar utrai ulong ka jakari bat ka kut jonga balai ni don kam ka jakari ni ka kut ka baskem ka jubab ka long bangin yo I ka jingyada na ki jingma ki but thap ubomman ki ba penting ki ba pen smit ki ba penret men siam yingi habangi kendo nakapor shakapor ya ki jing ya ki jing artatin kini ki but thap ubomman ki ale ban penjot ya ki jing bar ki jing long men siam jong kabakum ka kata ka kut ka baskem ka jing shania ka bayai ne eskem ni ka bangai ha Blei nrei haki wei pat ki bor ni ki lat jingyada jong ka ni ka perthei bakani ka perthei ka la ban ai hashwa bangan shong kadan sa ka wei ka jing thu khana ka biya thu shapang ulot griven ukristan bat ubriu ubadan buram ubashong ubasa halandan men haki spas nem ki ba menshwa but kata ka por bo udan halandan kalawan ke jing pang club ke plik ke balawan ban len shop ya ka nong ba but hakabukum kata ka por kumbale lem ki wei ki brio ki badon ki ba uni ulot griven ula perkhat ba ulet thai no shala shnong jong ka ba hanong kandong khnang ba unlat na kata ka jing pang club kumta ula lumi ki tiar ki tar gi jong ulas dang ban pak ulas dang ban kre man let shnong nrai kat bo dang le kumta ula kum yo sngo ya ke jing Nongkren ki Nongtrei ki shakri ki jong ba ki ong ba ni tharai bo uniu kun ra jongi la petri no na London plan ban petri no na London ban lat na ka ni ke jing pang klam na mar bo Blei jong udon pat ushong usa ashnong kandong ha ka ni kanong ba haba Lord Griven la yasngo ki ni ke jing Nongkren jong ki ni ki Nongtrei ki jong kalapan long yo bo un perkhat la khuslai shikat dai
Bat habau la perkhat bah. Ula sange no kata ke jing temu ke jong u ban leit phai shishnong. Ula shong ula sa biang ha London. Bat om tang ba u shong usa ha kata kan nong ba. Henrei ula yarap langru ya ki briu ki bala syak ta na kan ni ke jing pangklam. Bat la ong ba shem la kempang namar ula shani askem how try unong pen im jong u. Ke jing keli yang ni menta kalong. Kat nu sien ni mare syakut bas kem. Kabalong ke kerteng utrai. Bat kat nu sien pat ni pet no syajingai na kata kekut bas kem utrai. Syaki wei pat ki offer. Lanish ki wei pat ki jing terwa baka pertai ke ai. Kum ki briu ki badan ke jingkit kli. Kum ki long kmi. Kum ki Kynthei. Ki samla ke mengidon ke jingkit kli. Ni hap an yalami ki long yeng ki long sem ki jongi. Ni haban yalami ki khun ki kti ki jongi. Ban mare show try haki por baro. Wat u Jisu menbau dang don haka perthei. Uju pai. Bat uju mare show kupa jong u bon sin. Do Blei un ya rapat ai boringi. Mengin kot kerpat ya ke kerteng u try. Bat ban shania. Bat mare show u haki por baro. U Blei na kabenta kaburom ke jong u. Amen. Bangi layo ka ktien u Blei ngin yaro. Ku Blei sibun kong laki ba philapan kan mau yangi. Bangi dei ban long skem hapadeng ki jing tenjo hapadeng ki jing syak tieng hapadeng ki jing ar tatien. Bat bangi dei ban pet syakakut bas kem ka balong ka kerteng ka jong utrai bar unong pen im jongi u Jisu Kris. To Blei unang penon kam Iaphi hakisni ki por baro pandang wan juga jing im ka jong pi. U Blei un Kyrkhu ya ka yeng ka sem ka jong pi but un theru ka jing Kyrkhu ha ka hospital ha ka ba pi shakri khamtam ha ka ni ka jing pen kre jong ka ban rakhe ya ka jing dap sis pa snem jong ka jing shakri ka jong ka nga ai khu Blei ru ha ka ni ka por ya baro ki nong shim benta but kumju ru ya baro kini ki ba pen biang ya kini ki kor ki bor ban wanra ya kani ka online program shikigeng ki sem ki jongi to Blei un isne yangi but un Kyrkhu yangi but un penting shan ya la ka khmat halor jongi ngin penwai no ya kani ka jing shakri ka jongi ha kani ka por ban ngan khot ye temen basan I adkhar ban pelat yangi da ka jing Kyrkhu penwai toy ni wai but why no jong ke jing mani ke jing sakri ke jong yame to ai bo jing ai e jong Jesus Christ bu try ke jing e jong Blei ku pa no bom jukut lama ke jing slok bo thiang pun sai bor jong mun sim bu khu ini ke jing Kyrkhu ki bolong lai we Blei ke nyai song sarang kan magani ka khubor ka ban long ka bor nam ta ke jing im ke jong i we pi we ka nyai song sarang kat bu sakri kula ai ke ni ka khubor kani syong sargat bagi jaga sumar kiba dan hapo laga jongka assembly wat kinong trei ki jongka baro ni syong sargat laga jongka Jingiaseng Kynthei hapo ka balang baga assembly hi baro kowe o kini ki ju ki Kyrkhu kini ai syong sargat bagi bangai kiba mani kiba syakri ame kiba dan hang ni badha keleng satlak jong burthei nadu munta bat sadu kiba bam jukut ru amen. Hajing bun ki pa dia pom em om don unang ya let ma ban like in that a bora chong kan toy ayu kasma ban pat ya jing em kam la hin rain it ya ka perthei ka kerteng go long ka kut ma skem
Bashong haka jaka bari jong uba hakli tam unyo yai ne hapoka jingka jong uba don bo baro jong uba don bo baro Jingerman